kum uai naki samla na po kadong riboy nga keren hang ne kapor kabayday bat kajing jong ki samla watkam hapo distrik kamtam hak baydai bat ka jing penslam palat jong ka sorkar lempa ka DSC penmi ya dari sol teba la simpar hadu sausan senam keba nadu senam arjar arpo hakba da ki spa tali ki kam ki balaj hapo distrik andrai klempat penmi risol hadu umta haba yadai bat ka recruitment proses kene kala pensa umdum kala bu hakalengok kala pen artatin bat penduk mensim sikadai ya ki semla jong kedong kathai jong ke distrik bat hakaju upar ka donok kata ka jing subasniu yo kadon ka ka dau bari salendat halor ka jing selampalat ban penmi ya ka risol kane ka jing penslam ban penmi ya ka risol kalolangkum ka jing pensarwakai ya ki snam ki kerta ki bakordar jong ki samla pule wat kamot jam ka jing terpat bat ka jing kentu ya ka sorkar lembaka DSC ban penstat kamkloi kat bala ha ka bedai bat ka recruitment proses khanang ba ki samla ki bala don kata ka jing krang ka jing angnut ban yo ya ka kam ka jam kin yo kalat ban longkum kin trei ban pendap haki tenat bapar badon hapo ke distrik